Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kameglai High Court haka sinengkong kalapan mi iaka hukum da kabapan sange iaka jingweng kam ka Executive Committee jang ka Voice of the People Party VPP haka Sales Autonomous District Council KHADC ya palat lai ngut ki nongtrei haka lai tri jong jemang ka KHADC kala weng kami ki nongtrei jang ka KHADC kentup ki ba lapan skempura bat ki batrei belas ngi ne casual bat halor kani ngut ki nongtrei kila ujor syaka Ïing Kashari kentup sangut ki junior engineer bat ngut ki junior architect persya eka hukum weng kam ke Executive Committee iba mudoi ki kentup ya walam jinghun nongsi Andrew mule modified lengdo lari boklang marbanyang deal mid give marbanyang bat safiona nakar ka isi jang ka KHADC kala weng kam yaki klem da ay kanu ka jing pentep lane ay kanu ka la ban sngap lem yaki jing pen sngo kini nongtrei basyakta haka hukum ka Ïing Kashari single bench bala kli do daw justice bi bata chargi kala shem baka office order jang ka KHADC kam simla ay kanu ka la ban sngap yaki hashwa karai ban kenyap yaka jing thung kampura yaki kum ki junior engineer kalau angru bakam shim ladan kanu ka jing batai ban pen i bakitei kita kiba pen kenya ki kendon jang ka rule bom shim labut haka jing thung kampura yaka jing shakri jangki halor kani ka Ïing Kashari kala sngow day ban pen sange shwa yaka jing trekam jang kani ka hukum balai pautri jong jemang ajar apusan jang ka KHADC tad hadu banda syong bishar biang yaka ni ka kam